Ki khubor ka Batesi TV. Kam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai. Spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. U hynmen jong ka Sonam Raghuvanshi, u Govind Raghuvanshi, ha ryngkat u hynmen jong u Raja Raghuvanshi, kata u Vipin Raghuvanshi, ki la kren sha ki lad pathai khubor ha Indore ban pan map na ka jylla Meghalaya halor ka jingkynthoh bad ka jingkynnoh jong ki ïa ka sorkar, ïa ki pulit bad ïa ki nongshong shnong ka Meghalaya. Ki la ong ba ka jingkren jong ki ka dei namar ka jingsngewdom sngewbitar namar ka jingjia kaba la jia ha ka ïing ka sem jong ki, bad ki sngew ba ka jingkynthoh jong ki ka la long shaba palat pud. Ha kajuh ka por ki la ai ruh ka jingkhublei kyrpang ïa ka pulit ka Meghalaya kiba la trei shitom ha ryngkat ki pulit ka Madhya Pradesh tad haduh ba kin da lap ïa ka Sonam. Ha kajuh ka por, kum ka ïing ka sem ki la ong ba ki dawa ba ki dei ban ïoh ïa ka jingbishar kaba hok, bad ki dawa ba baroh kiba don kti ban pynïap ïa u Raja ki dei ban shah pynshitom da kaba shah pynïap, bad ki dawa ruh ba ka pisa bad ki jingdon jingem kiba la jah ki dei ban ïoh ïa kaba katkum ka jingkheiñ antad jong ki, kaba dei kumba 20 lak tyngka eiei, namar ba ka dei ka umsyep kaba ki la trei shitom. Ki la pynshai ruh ba ka jingïathoh ka Sonam bad u Raja ka dei kaba shu ïa pynbeit na ïing, hynrei baroh arngut ki ïa ïeit iwei ïa iwei bad kim ju tip la ka don ka jingïadei ne em ka Sonam bad u Raj Kushwaha, uba ki ong u dei na ka jaitbynriew Kachi lane OBC. Ki la ong ba kim pat ju ithuh ïa ki lai ngut kiwei pat kiba shah kem bad ki ithuh tang ïa u Raj namar ba u dei u nongtrei ka factory jong ki. U la ïathuh ba u la ïoh ban ïakynduh ïa ka Sonam ha thana tang kumba 2 ne 3 minit, bad ka ïam haba ïohi ïa u, bad ka ong ba ka khlem leh ei ei, bad u khlem pynjrong shuh, bad u shu kylli ïa ka koit ka khiah jong ka la ka mynsaw ne em, bad tang kata hi ka sien ba u ïakynduh markhmat ïa ka Sonam. U Govind u la ong ba um sngew lah ngeit ba ka Sonam kan leh kat kata ka kam runar, bad u sngewthuh bha ïa ka ïing ka sem la jong kumno ka long. U la kyntu ïa ka sorkar Meghalaya bad ïa ki pulit ba ki dei ban pynbiang ïa ka jingdonkam ka Sonam, naduh ka bam, ki dawai bad kiwei pat kiba donkam kum ka kynthei. Ki la kyntu ruh ïa ki lad pathai khubor ba kim dei ban shu kren pynkut ban pynbna ïa ka Sonam kum ka nongleh kam sniew ne kum ka nongpynïap briew, bad ai ba ka aiñ kan leh ïa kaba donkam, bad u la ong ruh ïa ki lad pathai khubor ba kim dei ban sngew ïa lade kum ki nongbishar, bad ki dei ban ïaishah namar ba ka ktah bha ïa ka ïing ka sem. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.